kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi perlok baro hagan kapor kapiang subhai pi shiki kubor bakong san jong katayo balawan rado nong san hima bat manga upenci lakiang parki kubor kilong kumni UMDC ke BJP na tura u Bernard and Marak haga khat artarik unai wing ulong ba u number adhar undai satya uta u 666 lani uta number jong soitan lani ubaki ong u antichrist hau kerwa khubor Bernard ulaong ba adhar udai number bakerpang kumalong number mobile jong ke epic mat kiwei khnang ban la ban itho ya kinong song snong kadai ru kom ban pen bhai ke jing pen poi ki la jing rap sha kinong song snong bat number adhar dan jing dai ai bat ke jingai laong Bernard nalor kata ula kinturu bagi pajak ke beyo jing mentoi ni skim sarkar ki de ban penyesok ya number adhar mat ke bank account jongki khnang ban sup ke jing penpoi ye ke jing seo uni UMDC ula ongru bah ke jing syam jong u ki babon ni jing seo online kim ya bha namar ki pajak le si ki klem pat penyesok ya kita ki number adhar bat bank account kajing seo hadin bala penyesok ye ki number kan weng ya ki sim kabu bat ya ki kampam sap bam ngem kumbalong hakipor ki bamenshwa ula pendram Bernard ula ongru baya kepisah jogi skim na sarkar pedeng kum ke NREGA ke PMAY pat ke bai bam temen pat ru ke bai bam ke bentang ki kena samla puli bat ki wei la pen poi bai online kenang ban wanra ye ke jing kho jing suba ha ke jing sel henry ula kedau ba ha ke jing le jurip jong u ye ki islam trai kam ha ki blok ula yo jing tip bagi jaka ken show pisah lani ki bank ha ki babun ki jaka ki klempat la ban penyesok yo nomor adhar bat nomor bank account jong ki pai ba ki don lei ki jaka ba ulo yo jing tip ba ki bank ki la thang sen don ni ki kot adhar bala ai ki pai ba ha ka jaka ban pendem ye ka jing penyesok bat ki bank account ula kenturu ba ki to ki nong song snong ki ba khlempat yo ya ki jing seo ki de ban lech ki bank ban penti kena balada ban penyesok yo number adhar jong ki bat number jong ka bank account ula ajing modru ba ki nong song snong ki la ban play account ban bo pisah ki ying dak lani ki post office daga pendon kam da ka adhar card lada ki bank kim ay ke jing trailang bat ki unong mi khmat ke karbi anglong autonomous council u abijit kro hawa kren kum kongsan ha singi play ki ik maulong memorial football trophy arajar arpulai ula ong bagi jaj ben rew khasi bat karbi ki ba shong ba sa ha ki than kaput kim dei ban ya sho ya dan ne ye shrut iwei henrei ba kin ya shong suk shong san kum shi henmen shi para uni unong mi khmat ke KAAC ula ongru kani gre ka sin ka bening kong bo unwan shapo ka jakai le kai jong ka snong malasnai bat pen pau ye jing songo shekinong penyat bat ki pat ba jong ka than malasnai ki bala khot songo bha ye u ban wan chekate ka lempung ula ongru ba hagani ka than kam judon satya kata ka jing ya sho ya dan henrei ki pat ba ki shong suk shong san wat la da ke don ka jing ye kan at pot hapdeng ka Meghalaya bat ka Assam kinong tray Asha na keleng ki jaka jong ka West Gentia Hills hapo ka Shatri jong ka Meghalaya Asha Workers Union haga khat South Tri Unai Wing kila penlong na ka jinya rally hanong ba joai bandawa na ka sarkar jilla ban penkeu ye ka bainong jongki kane ka jinya rally ka balara lang ru ki plakat haringkat ki jingtho bandawa la penlong na ka West Gentia Hills District Asha Association balas dang ye ka jinya kijal na madan tempang kelop bat ya lingba ye ka yaw musiang lom soyung New Hill bat penkot hamadan lat thalbo jowai hagani ke jinya rally daki spa angut kinong trai Asha bat ki donru ki Asha ki bala ba lang ye ki khun ki badang ren ki bala ya linter harin kat ka jing perta bangimla sha shu ban long ki kinong trai mon ngobha wat e benyangi ku sarkar la kintu ki Asha Shishokat kum ki jing tho ki Asha ki la pen pau ka baong yangi phi seo 8000 tingka phi kampat san hajar ka batam lai 1000 tingka ka don batnu
ha madan lat lebo la penlong ru ye ke jingelang bala yo ru ye ke jingkren ke kerpang ne ke presiden jong Meghalaya Asha Workers Union ke kong M Jun Mersiang haswa jong kani la yo ru ye ke jingkren pediang na ke presiden jong ke West Gentia Hills District Asha Association ke kong Fiona Liza Timong pat ke jingkren ne ke kong Theodaris Dahar Asha Lasken Block ke kong bida khong la Asha Amlarem ke kong M Lang Mukim Asha Thalasken Block bala yo ru ye ke jingrwai ne ke Asha jong ke Kli Tershi PHC. Superintendent of Police Jongkari Bhoi District Ugeri Prasad habaya keren berkilat pathai khubor haga khat saw tarik unaiwing hadin gajingelang baru sembut menteri rangba uloong haga bayadei berkecing syakem jong nongelam ka Ribhoi Youth Organization uba baya tailang lapang baru balong ru chairman jong ka JAC jong ki seng bapher ke baprasad halor ka jingpen kut ya kata masa Cherry Blossom uloong baka daw bala kem nongelam ka RBYO kadai halor ka jingdon kiti jong uban dawang pisa naga way nagi petrol pump kebadan bernihan but ya ka kes jong umenta la shimtino adiki pulit ka Laban Police Station jong ka East Khasi Hills District namar kat kumgi khubor bala yo lum la yatho ba ubaya tailang uladan bentaru haga way nagi kamdawa pisa hapo ka East Khasi Hills District but menta udang don hapadeng ka jing syabat ha ki pulit hapo ka delusional custody kawai ka long kami kaladu no yala ka jing im hadin bagala sya tenra haga thuk arsaka haga janbit jong ka khatlai tarik unai wing ya kini kalong kami kabala khlat no latip kerteng kum ka kong lari yaurat kaba shong basa hakinton masar blok e kat bagas nong tripod kadai na phlang ban broi kat kum gi khubor bala yo lum la ong bagani ka jingjia kala jia halat pata hamaulai maudat baki hakapor bagani ka longkme ka dang thmu ban jam shashiliang jong ka surok henry ka thuk ka bala pen hair stat ka badanya registration number ML not sun AA henry sun not sun kala tenra bet ya gani ka longkme hadu bakana kelan hamadan harengkat ka jing lengkin jong ka snam nakal yang kipat ba ki bala sakhi ye kene jingjia ke liat ho bagni ka longkme ka laman saw ni binta jong ka khli but ka klem tit bresho but dai hadin bala penkit sheki jaka ajing sumar haslong civil hospital la pen bena bagni ka longkme ka la khla no nakadaw jong ka jing min saw nakal yang USP traffic ke East Khasi Hills Ukamakhya Prasad habaya keren mat kilat pathai khubor uloong bahadin ke jing to okit ka badingkong lapau bu khna ubatenra i ka longkmi ka bala khlat ka thuk arsaka udai ubadang rit ubadan hapneng karta ka badang hapo khat pras nem but udai ru ubadang don tangya ka learners license baragajo ka por ulapen khain ru ya ka an kumta hagabe dei bat kani na kalyang SP traffic jong ka East Khasi Hills District uloong namar ba uni khuna ubatanra yikani ka longkme udai ubadang rit kumta la pha ayu usha ka Juvenile Justice Board bat kat kum ka kindon jing tokit an sa tokit ru ya kikme kikpa jong u Shisho SP uloong ru ba an pengat mukot duma yikani ka jingjia ba kalyang ka an kan sale yik badan kam but hadin ka jing tokit lada don kam kikme kikpa jong ni khna ru kin ngat ha ka jing sha pen chitom ha ka be dei but ka jing ailat ban nya ye ka thuk arsaka habampat dei karta hadin ka jing jor jong slap ba khlem sange nadu ka step jong ka khan nyo tarik unai wing ka balong ru ka snisdang jong ka jing penlong ye ka tamasa Cherry Blossom hamadan kur kalang bhoi rembong ka ba wat hadin ka jing up khmi katnu ru uslam uklem ailat kumta nakal yang kinong penya jong ka kata masa kim bansi ban pensange no ya ka ngis dang ka baningkong jong ka jing penlong ye ka kata masa hagani ka sngi nakal yang kinong de jing de kibadan hapo ka ka madan kila penpau ye ka jing sngob bitar halor ka jing bamla ban penya syakmat ye ka jing penlong ye kata masa Cherry Blossom haga ngis dang da ka baben nyau ye ka jing pen kre kiba kila pen kre kumban supen ken mau ya ka tamasa Cherry Blossom labu ban penlong nadu ka khat nyo tarik hadu ka khat khandai tarik ka bamut lai sngi henry na ka daw jong ka jing Jerusalem bat kale air laha ban pensange no Susu kat tu kat ni nong di dukan hapo kani ka tamasa Cherry Blossom kila keno bagi nong penya ki klem pen krep ha ki haga be dei bat kani ka tamasa namar kat kum ki jingkular ki nong penya kila kubur ban pen biang ki jington kam jong ki nong de jing de Henry kila kelalut da Hong Kong
Agajo kapor na kalian ginong penyat kila pak mi no ya ki bre ki bade dukan hapo ka tamasa cherry blossom bakin mi na po kani ka madan. Ti paralog dagi hubor ngila po isya kabakon karado banginya syambyang lasyam tayo ngi ay kublay kapor jongpi kublay shibun.